Kublai pi baro yang penyang sobahai pi seketup kubom tak jan miet seban patch kubo bobnya ini pechwai kini kimat berkongsan. Penek ke World Bank yang kejengkiu ke GDP ke India dan real point line ke shispa nak bentau senam ahajar arpaulai bat apusau. Shimti urekman momen kum presiden bertemai ke BJP hak jela. Pensengau keseng F ke GDP syau menteri rangba halo ke jinglap bayadai bat ke jinglong jeman ke umbam umdi hasilong. Bat penkrek ke Meghalaya lada London shop ujumai hakano-kano kepo. Kikubor kibubnya. Ka World Bank kalarai ban penia ia ke jengkiu ka GDP jong ke India hakani ke senam ahajar apulai apusau da real point line ke shispa. Lasim ia kini karai hadian baki India kadang beteng ban peni ia ke jengkiu ka yok ke kot wat pedeng ki jing ki bawan na syabar. Ka World Bank ka kai pot ka balapha ha ubnai yayong ka lot ia ka jingkmi lenti ka jingkiu ke India na ka bentau senam ahajar apulai apusau syaka real point line na shispa na ka real point real na ka shispa. Ka World Bank haka jing penmi ia ka India Development Update lani IDU ka peni ba ka India ka long ka wei na kiri ka bakiu stat haka yok ka kot haus nam ahajar arpuar apulai da nyo point r na ka shispa. Unong elam belarang ba ke BJP urekman ji momen ula shimti kung presiden bertemai ke BJP haka jelam tagasngi haka jinge don ringkat presiden berim uba Ernest Mauri state in charge ke BJP coba au menteri uba AL hek bat ki nong trei ke BJP habakren bat ki nong thok khubor hadian ke jinge lang urekman momen ula ong ba ke jing tmu kalong ban penklain ya keseng haswa ke election syakaluk sabha ula benrap ru bawat la keseng ke don tang arngut ke MLA hendai ke jingyo ya ki vote kan nang kieu. The party. My job is to look after the party. Other than that, what will I have? See, Lok Sabha, upcoming Lok Sabha is very near now, 2024. So as soon as the order comes from the central, we'll start working. But still then we are going to strengthen our party right from today. Ki nong mi khmat ka Federation of Khasi Jaintia and Garo people lani F ke GGP ne ka sngi gila pha ya ka kai pot sha umintirang ba o konrad ki sangma halo ka jinglong jingman ka umbam umdi balalum na ki sapun riu tuli ki shnong bo per ha keleng ka sor shalong kat kum ka jinglap ya ka jinglong ka ha ki sau tuli ki top la shem ba ka long ka bajabo ka bawan ra jingmai ka kot ka khia bat atali pat ki long ki bobet man pendon kam ka jinglap ka penpau banaki sapun riu tuli ki snong bo per sau tuli ki snong ki pen i ka jingdon jong u coliform bat ki khnyang e coli ha ka ne ha ka ba ka jingkhuat ka ka long ka baduna bat ha ka ba ka jingdon ka iron ka long ka babon ka ba penpau shai ba ka balalum bat baladep test hakini ki sau tuli ki snong ka long ka bombet ban pendon kam kat kum ka jingbetha ka FSSAI aba crunch ki nong tho khubor president ke FKGGP uba don di kongset ula pentep ba umente rang ba ula kular yaki ba unsa shim khia halo kni kam koloi kat bala. We address this issue and give us assurance that our people they really need good drinking water. Because these are the basic amenities, basic amenities in life. So if the government cannot provide proper drinking water to our own people, I think it does not fit to govern also the state. So this is, we have come and met him, and he also has appreciated us a lot. Namar baka Meghalaya kabadon haki benta bajur ke jingknyu jumai ya kabala jutip kum ka seismic zone basan mat khnang ban penkre eladia lada wan ja ka jingknyu jumai ka Meghalaya state disaster kala pelong e karukom kumno ban penkre lada khi ujumai habaro khat artali ki district hagajala lapen khamti haki bo penya district ban itu kumbasantali ki jaka hakawai pakawai ke district aba penya ya ka jingelang commissioner and secretary katnat revenue and disaster management Sanjay Goyal ula ong ba ki bo penya district kala shim jingkhen ya ka jingdon ki yeng ki balarem ba balator hagajala ban lai na ka jingmensau. Those instructions have been given to the deputy commissioners concerned as the part of their district disaster management authority. They are empowered under the Disaster Management Act of 2005 to carry out the assessment of these structures
and take appropriate action. This is a continuous exercise, and the Deputy Commissioners concerned are mandated to undertake this exercise and declare, if it is required, those buildings which are unsafe for habitation or are hazardous, to declare them as unsafe and take appropriate action under the Act. Ya ka passing out period jong ka batch ka baar jong sipai agnivir jong ka San Pupra Gorkha Training Center la pelong mentagasngi Hamadan jong ka San Pupra GTC Happy Valley Shillong kumba nyo pulai ngot sipai ke ladap ban pendap ya ka jing sya aikai la kemi ya ka ne ka period da Brigadier Robbie Kapoor ubade komandan ka San Pupra Gorkha Training Center ubala ai khuble ya sipai samla ke bala klor ban yakhun ya ki jing e ki bidan hakmat jongki ha ka jing shakri jongki ya kari Ka Chutwaku Sports Club kala pelong long kan nong job ha ka jing lekai final jong ka second division football tournament da ka ba penrem ya ka Muknor That Mu Thlong Sports Club kane ka jing lekai kala long nen ka ski Hamadan Kiang Nang Ba Stadium Hajuai kane ka lempung lekai ya ka bala ai kerteng hadian upara bala khlat no jong u MLA ka South Shillong uba Sanbo Shulai bala ai kerteng ka Debu Shulai Memorial Trophy ya ka bala pelong da ka West Giant Hills District Sports Association usamla Lokines Kriem ka Chutwaku layo ya ka nam man of the match namar ka jingla banyele kai bha jong u kat ba u lalmal sauma taryang layo khore ka nam best goalkeeper but u Chan Mitri dakhar layo khore ka nam kum top scorer Mentapan ingin pe jing long jiman ke semenang Shillong kajing shit ke long apulai point san degree Celsius but kajing kreat ke long ka pra degree Celsius kajing skam gau hau ke long prapunrian shispa mensta but nyopunrian shispa jan miet kajing half slap ke long 0.9 mm la bandon kajing half slap ke ba malumala ke babun ki jaka Shawan poi syek bekut jeng tup kubon ni pe bangsa ASEAN ni kini kimat bekongsan Penek ke World Bank ya ke jengkiu ke GDP ke India dan real point line nak shispa nak bentau senam ajar apulai apusau. Shemti Rekman Moment kum Presiden bertemai ke BJP hak jela. Pensengau ke seng F ke GDP Syau Mintirang ba ahlo ka jinglap wedai bat ke jinglong jingman ke umbam di Shillong. Bat penkre ke Meghalaya la da one land shop ujumai hakano ke port. Terparlok da ketugi kubon la poisha bekut jong na ketuk kubon jong minta ke janmiet hadu bang Indonesia met pelasai ke sengi haga jok ke port ke besiboni pi barok.